Pyrshah ki kmie ïa ka jingleh ka sorkar ba ki hap wan phai ïing ki khun, ki la rai ba kin sa leit buh biang ha ki jaka ba ki pule. Hadien ba la ïoh ban ïakren markhmat ba ki kmie ki kpa jong kita ki 25 ngut ki khynnah na ka shnong Mawsynram kiba leit pule sha Karnataka, kita ki kmie ki kpa kiba la tip kyrteng ka Kong Junita Nongbet na ka shnong Nongwan Tyrsad, ka Kong Sima Swer, u Bah Skyshing Kongshei bad u Bah P.D. Myrthoh na Kynmynsaw Mawsynram, ha kaba kita ki longkmie longkpa jong kita ki khynnah ki la ong ba ki pyrshah jur ïa ka jingleh jong ka sorkar, ha kaba ki khun jong ki ki hap ban wan phai noh sha Shillong, haba ka bam bad ka jingsumar ka biang na dong sha dong. Ba ki la ong ruh ba kin phah biang ïa ki sha katei ka jaka pule kaba ki la wan phai noh mynta. Arngut. Te katno snem da ki khun ba phi phah? 22 mynta. Ka ba nang sah shatai. Ni wei nang sah mynta ha Rajasthan. Ni pule mynta, ni pule. Te kine ba wan phai noh mynta phi sngew kumno, kaei ka daw phi ki jinglap ki? Nga ïa kine ki khun lei nga sngewsih kein ba la duh te ka skur ban lei mar ba phah ban lei skur ong. Te ki la ïa bat kata por te ki khun nga sngewsih nga lei ka kmie phah ban man stad ïa ki khun te ban ïoh pule. Kyndit ki duh ka ong pule te. Pa jynjar ong sngewsih pyrkhat, dei ba ong shu lei bret ïa kmie kpa shatai. La dei, la lei, la ong te la lei beit, la lei jngoh. Ka biang te. Ki khun pat kim ud ïa phi ba kine kitai ki jingbam ki nang rap lei te. Long mynta nang rap lei te ïa ruh nang rui ha ïung mynta te nang sumar nga kmie te ki ïa ong da shu buh da phah bak ti long ki sngewsih. Katno bnai kine ki khun ba phi phah ta? Ha? Katno bnai sah shatei? Ta ni la lei ïa duh bnai. Dei bynriew ma. Oh, bynriew. Mut na ka liang phi, phi phah hi te ka mon la jong lei ba namno pynbor ba wan tan na ïing ni mo. Te haba ki la wan phai mynta phi ïa leh kumno? Nga te ki khun nga ong ngan ki mat lei thoh exam. Ki mat lei biang. Phah biang ha Bangalore. Ha wei wei na hostel. Ju ong hap lei. Mynta da lei pynkhana la hui ruh. Ki hap sait ong deng hap theh um. Ym dei ba ong ban pyntheh da kiwei ka pynkhana phui. Te ka long mynta ki da phah skur hostel te mo. Da lei non no ruh hap donkam hi ong ki khun ban sait ban leh khoit te. Ym dei ban leh jaiñ te. Mut ka jingong sorkar phim ei, ka Kim leh beiñ. Ïa la ka ong te. Ba jong. La ïa hui ïa ïung te. Ngim tip dei ïa ïung. Kine kiba lei ba phah ïa phi ba ban khot ïa kine khynnah ki dei na kato ka seng lei synshar ne dei kumno? Dei na ki riew shimet beit. Nga phah la hui beit. Oh, phah la jong hi. Haba baroh shi katta ki khun nga phah shithi da arngut, ym don ei, ym don ei. Kaba ki khun ba don shithi ruh kaba kylli biang khun biang. Biang khun ka bam ka snam biang, biang ka bam ka dih biang. Biang khun ka thiah ka dem biang. Biang ka pule, biang ka jingai jingnang jingstad ka skul biang. Te balei ba ka long ne, dei tang na te i daw iwei iba complain nga sngew ba pynlong ïa ka seng baroh kawei, pynlong ïa i kulmar ïa i kmie kpa baroh. Te katkum ju shim jong phi ki khun jong phi kim ju ud em ba ka bam biang ka bam kaei kaei? Kim ju ud. Naduh ka thiah ka dem, naduh ka bam ka dih, naduh ka don jingbaïung khlieh, don jingsuhpoh, khari khari, la ai dawai, sumar, ha, la pynpoi jaka sumar, ym don ei ei ym don ei. Katno ngut khun phi phah shatei? Mynta te ar. Ba shong klas aïu, katno snem? Klas 7 mynta, ba jia. Klas 7. Klas 7 bad? Klas 7. Em, kane. Ha. Ki la ju leit shatei ban peit? Ha? Ki la poi shatei sha skul ban peit? Ngam leit ruh, ngam leit ruh, nga shaniah beit ha kine ki nongïalam. Mano ki nongïalam? Kine ki nongïalam, para ki kmie ki kpa. Lei mih ki kpa. Ki kmie ki kpa. Nongkam, nongkam da lei mih ki kpa. Ma ngi kmie ki kpa, ngi kylli lon baroh. Ngi nongkam lei. Na liang kmie ki kpa, ngi la phah uwei, arngut, uwei. Kumno phi ïa tip ban phah shatu? Long. Don nongïalam ne don ki. Don nong. Ban ei, ban na shnong ni. Shnong, ban na shnong, ban na shnong. Ïoh jingtip ba kylleng kylleng i ong ba don ki skul ba ïalam ba leit ki ba biang. Te ki khun jong nga naduh 4, 5. Ini naduh 5, haduh la dep, haduh la dep. Tu. Ini. Ha. Haduh katno i la dep? Haduh dep matric la wan. Matric. Mynta ngi klas Shillong. Mynta ngi klas Shillong. Phi na shnong? Na. Ha? Kynmansau. Oh. P Myrthong. Ridi. PD. PD Myrthong. Phi don katno ngut? Ar ngut ngi shithi. Ar ngut. Em. Baroh? Phra ngut. Phra ngut. Te baroh ba la pynduh shatei ki dei lai ngut bad ine. Ar ngut ngi leit Mukla, mynta la wan phai Shillong. Mynta don sa ar ngut. Nga, jong ngi, pdeng ngi 25 ngut. Ba kam bit kam biang ki jingbam ka sah, kam bit kam biang ka skul, biang ïa ka sah ïa ka dem, ïa mynta. Hynrei da kylli ba da khot ki 23 ngut, biang lut na radon, tang ine. Te mano ki nongïalam aiu ba wan ong ki MLA? Ym dei MLA, ngi ki kmie ki kpa ngi don, baroh khoit ki kmie ki kpa kan, ïa tylli jingmut lang ba, ïa ngi tip na East, ïa ngi tip na Jaintia, ngi tip na West, ba ki wan don ki skul ba leit sha tha, ba leit tha. Complain i khon nga mynno mynno. Mynta poi hini da rah syndet sorkar ki khon i ong i ron jingtip. Hadien ar tynñiaw da TV phone ki i, ma dei em kjut hata te i te. Poi shuwa ïa bong. Dua leh ki miak man nga ma kidnap ki khon i te. Syndet syndet man u TV o bo bui khon i leh si te lik set o ki ne. Da pai lak set o ki khon i rhoi da man khñiang. Ma dei borong i bahan i ma ma kjut i khon ma man man i da pha bisa i da TV jar i khon i. Ardu em da sorkar wa rap ai. I ki ki leh am ni. Nga so ing tha be am nong ki li i kem huria ki ki khon i na hostel i ra ki ki yong. Abi khana complain da ra ki tiang nu ra ki bini khana bon. Mo da li bui le. Yu phi em khana abi men dem ong ta complain yong. Ta ra ki tang ïa tu ong. Ki ra tang ïa ka to ka ve yong. Bale ki ra i kini ki khun jong ni de. Them ni pa. Kwah ba kin sah bishte. Te mynta ki ra ra sini de ngi lem u biang se. Kat ba ngin mon se khun jong ngi dong. Ngin to ban pynshong trei pynshong kam. Sorkar ka ong ba ka shatei ki kam biang ka bam ka ja ka bam ka dih kane ka tai ka thiah ka dem ka phi sngewthuh ka dei. Ka sorkar ka ju ai mo ïa ngi. Ngi pra trei pra ha kata hi pra ai bam hi khun pra. Ri pra lum hi. Balei ki ong kumta. Ki tip mo ha ïung ha sem jong ngi, ki ju leit peit mo ha ïung ha sem jong ngi. Ngi trei shitom ha ngi pynleit skul khon san ngut khon jong ngi pynleit skul. Bad u kpa jong ka u trei parsngi parsngi um ju ïoh ban shong. Te balei ki ong kumta. Ndo men biang ki bam ki dih. Ha men biang ki khon jong ngi ki complain ïa ngi. Balei ki complain sha sorkar. Ong, ïoh khon shisien shisien balei ki mong ïa ngi, biang bam, biang i thaw thiah thaw shong ne. Ba ki complain sha ngi te ngi la tip, ngi la thuh ban jar jar ki khun. Balei ki rah ko klur mar kum ngi ngim ngai. Ki phi dap noi ki khun phin pha. Nga mon, nga long kum ka kmie nga, kat ba nga mon. Kato ka. Daw ïa rai ha ïung ba nga bad u kpa jong ka. La u phah biang la u, kat ba ngi long. Balei ki tip sha ki mo. Oho. Phah hi ne? Ngi la tip shuwa naduh ba nga dang rit ma. Nga da don marwei, nga la slak ka kmie jong nga don marwei. Dang sambla nga leit sha Khliehriat bun ki khynnah kiba leit skul shatai. Nga ong ruh nga ong haba nga la ïoh khon. Mynret mynret. Te nga khun jong nga nga pynleit skul shatai. Ki khynnah ba leit skul shatai kiba don em ka jingem salon pha te. Ki tip kmie tip kpa, ki tip ïa kiba heh kiba san. Ki burom pha te. Ki khun jong nga ki la heh te ki la heh klas te, ki la leh BA, ki la leh B.Com te shatai. Haba ki poi sha shnong ki shong pa. Mo la don ka ba khun. La lai ngut te khun jong nga ki leit shatai. Wei hane barit te ki rah. Te nga ong to sngi barit shatai sha kan shatai sha Bengaluru. Nga ong ki balei phi rah khun jong nga. Phi rah kumne te kumba phi kidnap. Ngam tip ruh ei ei. Ha ba nga tip ruh ar tynñiaw ba nga tip. Te ba don kjut ha te nga la ïap ong. Narymbai. Hai? Narymbai. Narymbai. Ha? East Jaintia Hills. Ikut. Nga ba leit skul shatai. Di wan phai nokta. Di khadduh. Swi ba la chakim ba ki phet dong. Kim ju khreh kot. Haba nga klam ma ko nam ju leit kai ruh kim ngai ruh ki leit beit. Te dudu poi poi kut snem ki pi, ki dudu du leit ïap ki pas. Te ki leit shatai te bo ki khreh kot bha. Ba khun jong nga. Ha. Te poi hane barit te ki balei ki sorkar ki tip. Itu mynshuwa ki balei kim tip. Oh, kitu kiwei ruh ki leit ha kajuh ka skul. Aham, to kawei kajuh ka skul ma. Jar ka skul. Te Pat ki sah kajuh ne kumno? Oh, jar jar hostel. Ka da kawei. Te ngi kwah te ban ato khon jong ngi. Uma, ma ki ong ïa ngi phi kwah hano hostel, nga ong kwah hato. Ba bun ba khynnah ba mih ne ki hostel kiba em salon ba em akor te. Hostel ba i leit kine. Kyrteng ïa uta ka hostel. Nga mylli ïa ka. Ïa hostel ba phi ong. Kyrteng? Ha? Nga dang nang ban pule te. Nga ba nga dang san snem ma kmie jong nga ka la khlad. Kyrteng phi mno kong? Sima Suwer. Sima Suwer. Suwer. Ha? Sima Suwer. Suwer. Skul khun shithi mynta dei hynriew ngut. Hynriew ngut. Don ba pule. Ki dei kiba la heh ne ba dang khynnah ne? Don kiba dang leit class 9, leit 11, 12, 13. Te kim ju ujar eh em shaphang ka bam ne? Namar ki biang bha ki khun. Nga wan ruh khmat pynpeit ki khun shisien. Long ki jaka sah, ki jaka pule ruh biang. Ka long sha ki dei ki jingkyrkhu na ka bynta jong ngi kiba duk kiba rangli. Lada ngi phah skul shane ngin ym ïoh hi ruh kum kaba ki khun jong nga ki ïoh sha kata ka jaka. Ïoh, namar shane tang bai skul ruh ym lah siew. Lada kheiñ lei ynda la leit klas kin wan ha sor tang pisa kan tang bai tang ka ïing ruh ym ïoh. Bai klas ruh ba heh. Bai siew dei ïoh ka jingïarap long ngi lait. Nga lah sha ban ïoh lut. Mut katat ka. Ngim da don jinglut. Lai ngut la marwei. Ki sah shi lai. Khun jong nga ki don kiba sah, ki don kiba sah hapoh Mysore, ki don kiba sah sha Mangalore, ki don kiba sah long bun long haduh lai tylli ki state, hei lai tylli ki district. Ym ju don ei ei namar long namar shithi long tang la don jingshitom to ruh la ïathuh beit ïa ki warden, warden la long ki la ha doktor, ha sumar, ha siat to tang kumto la poi. Lada ki jingpang kiba kham ei la kit mut mut sha hospital. Nga dei na ka Austria. Sky Singh Khongshi.